Ka sarkar kelade ban perkat da kirukom yakun ke batamai ban yakun yukunyang COVID-19 ha kani gejala ongwa meli barim kanong kremba arden bilar baseomoy dak bakdo ba kani kirukom yakun bamanta kamlong satya ha geju ko por lo ongru bak sarkar kamdei satya ban pensul ipai ba ban buri kerteng namar kani kanang bu jingma susu ipai ba kibabun ulo angru bak sarkar kamdei ban pechiliang khamat namar ka bamanta kadai kecingkta ke kejumut chu perkhat ha ka kamai kaji karep karyang kathut lu tang na kadaw kecingpur jong ni kunyang Susu ulo ongru baka kata jur kade yikitu ki basawai ki bahap chutit lot nadong sadong pendre manta ki don haka kim khai namar ki ladu ka jingbalas ngi nakadaw ka jingkhangdam lingba ka phone ka ji kren bo mo phor tu manta ngi yasngap kai ka bo teurong ba udon susu panong ki ni susu hi ba ka jingfu jo sarkar aba ka wanra ya ka jingkhangdam lagalong nadu ka sarkar India ni ka sarkar jila kalong ha ka sen ka baningkong ha ba kin hab ban ye kandu ye kejinge kaba kim pat ji kandu no manu le si komno ban yo ban perkhat ban pentlo ni ki kam hapren kata kejinge kata ka dige jing fu jong ka lockdown ka bomot ka jing khangdam te ban ni te ba ka jing khangdam kan kata ni ki pat ba ki ba bon ki yang kham tam e ki pat ba ki ba duk ki ba blasni ki nong rep te kani hi ke jing khangdam na ka por ka por bat kham tam la da ka jing khangdam kanang jalan tandon ka jing ta ka khraw ki pa ba hi nyen hapan sung thu ba hakani ka wi ga jing hapleng ka jat bri ga jing ki bon ki dei ki pa ba ki baduk ki bon ki ki nong blasi ki bon ki nong rep ki nong rep ha ki rep ni de bentet ba ka jala me ghalia ka dei ka we ne ki jala ki ba wala dangi ju so sorong ba ni dei ka jat bri ka ba long try ka khando ka siap andai ka jing long try ka ba shisha ya ke khando ko shap hakane ke jala jui kalong tang ko ba arpu saw naksis pa arsaw persen nyo kun riu ke dei ke ba dan la ka jong ka jaka la da ke dei ki nong rep kin hapan wai ke lum bikin rep la da ke dei ki nong blasi bon ki bri kin hapan shong wai ke bam don la de jong ki ing sam te mar ka ta ka daw kini ki bri kin hapan siu ya ka bailum ka jong ki kin hapan siu ya ka ram ka sha ka ba ki sin ka bang ha ba ki rep ki nong blasi kin haban siu ka bai wayeng kin haban pandap khau khun te kam dei ka basuk phi su thu ka ka dei jing ta jong ka lockdown te bat kani ka jing hangdam kawan ra ye ka jing ta ha ka bubun ki leng se ka yo ka bangi ong ka ta ka economic implication ka bandon ha ka jila lani hapring ka jat bandri te kita ka dei ka jing ta jong ka ni ka jong ka jing hangdam ya ka shnong ka thao ya ka trei ka ta ka jong ki breve sarkar jungi hi ka jukam na ka por bagalong ka bala prife tingin ai jumut ayu mangi ha baka sarkar hadu mentar ki hadu hakini ki kinda singi i baka ki kren pop bai ki kren sorong baka jela mikhalaya ka sarkar ka long ka bala prife nam to ni COVID-19 mereka ai ka ba susi ka bangi ni pek menta ka ba pelong wat hadu bangin haban mat i ka ni ki jing khangdam ka ba menta kapeni baka sarkar kam don ye kono ka planning ke babiang ka jing perkhat ka babiang kumno bangin pentilon ti ki babon ngala banong kham tam siki jakan nong kondong kim da su thu than hiru wat e ka jingmot jong ka ni ka jing khangdam jong ka ni ka lockdown kim da su thu than hadu ka no ka jing khia jong ka ni ka jing sitam ka jing pang ka bangi ong ka khlam ka bangi don kam banogi ba fikir ka don ka jing duna ha ka jing so ka duna e na ka leng ka awareness ka ban ngam ban so ki pat ba bagin sung thu ba phi nga ka ek bangai I kalong ba ki pat ba ki shin ne ka ni ka lockdown la ni ka ni jing khangdam wei balawan ka lockdown ki smo bo taw khnyang jing pang la don hakmat yin jong ki dala weng ka lockdown ko sarkar ki smo bo taw khnyang jing pang la le kapni ba kim don ka jing so thu namar ka taw kin di la ka sarkar ka weng ka ra no ka weng no e ka ni ka jing khangdam ki pai ba ki mi si ju sha bar ki le chi ki yog hat ki dukan kim don ka jing so thu ko no bani ra ti ka sarkar kan hab ban wat kilat klinti kumno ban pen smutu yu pai ba bangi haban imrin kap ba uni khyang jing pang daga bangi fikir ye ling na ban ker ben sotu ban naledi ha ban yikon kada ga de ga wei ka ba sarkar kan hab ban le ya ka ba kampat sini kabar ti ni iru ba ka sarkar ka e ka ba pelongi bangin ma biang ya ka ni ka jing khangdam lani kan por step uni khyang jing pang ini kada ga jing le sting na ka leng ka sarkar tang namar katu ka jinge tho no
mentangi haban nomor ki sos lengkap ki kontak ki bangi osmo shirum sinang menta kadai bet ki bayi kendo ba kitu ki bahaying ki bale ini tho ki tre bela ki tre kenta haki yeng jitu nang tu ki sawan si sinum thau ka babon ka dinang ta ke nomor ka takatau ka sarkar kan haban sim ki jing ki nomor ka diga sarkar ka bagla ka diga sarkar ka ba island ya ki nongli tho bekin lek bekin penken ya kita ki kendon bro balabu bat ka sarkar ka di ban pintikanaru namar ba ka wei ka bangi community na sarkar ba ka sarkar kan di ban kendak ba shai kam di ban thok ni ki ba kim di ban thok ni ki ba mantangi klumar don ki bala test negative tang hadin ka tu ni la test positive ki ba test positive don ba omba bakla ki ka pani hang ni buat ki machine ki ba ka sarkar ka penon kam kin di ki machine ki ba ka di ban yo namar ka ta ki machine ki belang accurate ki machine ki ba bha kim di ki machine tap la si ki ba bu jinge wa di ki doctor menta ki ban conduct ka test ka ba mental si ka report ko mui la sha ka ko mui ta hangu ngin senya hangu pai ba on su sha ti ni ba ni ki pai ba menta ngin ong yu kum ki pai ba ni chini ti ba ka sarkar kan le tikna ba ka sarkaru ka de ban su tho menta ba ni kum ki riulum ni pher na ka kom em jong ki briu ki dan ka ri thor ka kom em ga jingi ka pher ka kom prakhat jingi ka pher tekani ka sin jam hi ka sarkar ka sim nadu ko basdang hadu mata ka fil ka sarkar ko ariban prakhat thamai kumnu ba uni ukhyang jingpang unumpur ba ka wei ka daw ba ka long ba ka sarkar kam su thu ya ka kom mg ki khasi way of life ka jingi lani kam su thu ya ka kom prakhat ka jingi ni prakhat no ni re mentep o khasi thamtam ulong ujat bre u basutana ban buri thamtam ya ka jingpang kemji kham sutana bani thu khana ya ka jingpang te kapno tammi gani ke jingpang ga ba khla mata ga ba kiso ga ba khla si don ki ban so ba ga ba khla kin le ran kin mon si khmat bani tho kin don ga jing so shete ka sarkar kanang aila ban buri te kanang kinang yolat ken ki bri ban buri wat man tar ngam thai ba baro kin wan si khmat ki tu blai kin du ya ki tu ki bri ki ba la test positive maka jinglong tan rai la don lupa hau khasi kum ubriu te ka sarkar ka pensur te kala de ga sin jam ka sarkar ba kam so tho manta namar daga jingburi kawan ra ga jingma idon kam ban sotho bang idon kam ban pensur gi bre bakin yetho be sakhamat kamtam ha bangi tik baga diga jabri kola don lupa gi jinglong ban buri kabar phi menta ni ha ga jabri ji kam judan kata ka ba kata ka kerdan ha ga long bri man bri ki jai bakhrao ki jai bapo kam judan kata ka jingi pe po yakiwei ki parabrio kata kam judan ha ga jai bri khasi kala bandon yakiwei pat ki jai bri wa ka rindia be ha ga jai bri khasi kam judan oleh si hakini ki por di bamta haba kata ka jing dok ba ka jing ruspa kelas bang ban i ka jing per apring gi bri ruspa gi bri lesi kala bandon ka jing pepo ye ki baduk be wana kata ngam i ba kata kan da klan hadu ka jai bri kala bandon tani katu kan ni e tena ma kata ba fin wanra ye kata ka jing pepo ka jing pe lingba ka jing pang nam nge ngangange be ki khasi jing la de ki tep ba manga nga sitom kini doai nam ta jinga kini kershan kini amin sin kata ka dige jinglong jing ka jai bri ko ji ka bam jidon ke jing pepo ni kwa Andrei kani ka jing thu ye ka jing pang kalong bangin ya care sipor bangin ya ngini caring yo khyang jing pang de be care yo tu briu la ni tolong ye ngin care le si kat ba ki tu ki bri kirang don kam bandon apring ki jisma kata ka sin jam ka sarkar ka de bele leila ka sarkar ka ngya hagani ko ju urukom penon kam di care ki bat pap do pi dang ala di bri begin bore nga i ba ka don ka jima ka bakhrao ka jima ka bakhrao ba sarkar la ra kani ka jing pang ka pur bat mla ban te rakam kan ha ban sim ke jing ke bat nga so bakim don hok hiru wat bakim don ha ka bor ban sin share ni namar ki la feel la ki feel bala ka ni ke jing pang kanang poor step ba kan kta kam tam anda kala poor ki jaka nong gono ba ni tip ba healthcare system hang ni nga ngalalong mle post nem nga tip ha ma jura i ke mat kumnu ba government kan sim ya ka priority kam tam ha ka healthcare ha ka health sector ngalara sibun sil hapo assembly bring a tip ka investment jo ka government hi ya ka healthcare system ka duna pala te ka don ka jima ka bakrao ka sarkar kamla banong bangilong ki ba perfect te ka ni ke chupa sarkar ka diban pensur ka diban sedang ka diban penpau kam don ka diban bu ka sarkar ka diban suthu ka ek priority jo ka sarkar ka dei ka kata ka privacy nam ta kita ki bapang ne ka dei ka safety nam ta ki bakot ki bakhya na kan haban jet ka priority ka baning kong Tiki priority ka banin kong menta kalong bangin hapan pin sange ya ka jing saprang junu khyang jing pang in hapan pin tikina ba ki bakot ba khaya kinum sakta hunu khyang jing pang kata ka de ka jing smu ka banin kong bat in saprhat ka e ka ba ka
ka sinjam ka baar lagam ta kini gi bakot bakya kumbang ong ipi kade ban tip ya ka jinglong tanra gi jing ngim judon kata ka jing po ha ka jai briji hapreng ka jai briji ngim judon ki jai bakrau ki jai po ngim judon nilong kumju duk ruspa la ni nilong kumnu nilong ngim don kata ka min simani pe po tendre ke por ka dawa yin ni ta bangin haban tip ya gi briji ba pang kanang ba kan yarap bo uniu kunyang jing pang unupo namala ban ki briji ba thormor ibam snu salya kidon kunyang jipang dari kim lo gibo pikir kini hasnong atau da kini mana tang huwi abani kendu kala long kajing ta ka bakau kitin law ha preng upada kidon gibri gibo sokhya kidon gibri gibo sokhya kidon gibri gibo tip eledi kidon gibri gibo tip eledi tena mar ka tagarau ngin haban sotu ka sin jam hi so ka haban change ka strategy ka jimut ka ja ka bumut bakan haban ban wanra ya ka dagawi pakalinti kumno ban takil ya kanika lani ban yele persya yang ni ka jimpang ke sokar kamdi ban pe silang khamat kamtam la dakat kani ka jing ta ka jing fi ka wei ki dan ki ha preng ubriu don ubriu baklan ke jing jikhat don ubriu baklot ke jing jikhat sega ba khamsir khai kalong ka de mental trauma ka bakta ya ka bor prakhat ke jing ubriu don ubriu batim tan ma butim la bale kumar ki don ubriu bala balong depress namar baka yo ko jing ki ke her don ki ubriu balong depress tamar baki tim yung kunyang jingpang ka sokar kamla ban ong ban kinsting ya kada kapanta sorkar kadai be ban shim ka senjam ka batnge ya kita gi bapen khen ki bolong ka daw ka bonra bar ka bapen jur yung kunyang jingpang hakani kari ke be yete jing bar hapreng ge jai bar ke jing